Urang ba snong maulai shing japung ba es nyangmi. Rengkat ginangilam ka seng samla maulai pelun. Kilalit ban kitbok bat ban ai mensie me ka samla bahun nongrum ka bala job be ka jingya kop thei bhabriu Miss Megalia 8,000 pusau ka ban yakun chaka lumpung ka ban long hanong ba Jaipur Rajasthan nadu ka khandai tarik bat kan ne arta yo ha unai lur. Kini kinangilam kilapan kham bai don bok ha kani ka jingle jong kani ka samla. Kilapan pau ka jing kerman ka bakrau bakan wanra ya ka jing job ha kani ka kentiru. Hari ini ka sengi pemerintah ka nyutrik trong benai September ni arjar pesang sokwen bagi yo banyadan lang bagi bahun nongrum diberi nong song jong ka snong molai sing jukung ngi sokwen na ka benta jong i bang susorong na ka benta jong i ba ilek bani sim benta sa ka Miss Universe India ka bari ka wi ni kisenjang ka ba ladai poi sa katong inyo bani sim benta sa bani kontes ya ka Miss Universe trong ka partai hi pro koi teng sukmen na kabata jong i be sa jiet na po magalia be job ma i ka Miss Magalia arjar opsa henry ka ik pen so diaw yang ipat kalong ba abang iwan ban ai mesim kila ka jong perdok persnam ki bala banyak khun ya ka ni ka benta ka pen diaw yang i kalong ba habai bahun habang ila persang bentuat jemut na kalian jong ibohun i sama ibawan na kalong yen kalong sam ka ba kamai ka kaji lani ka jingyo jukka jang yang kesam kimdei ki beriu na ki ba ruspa ki wan na kalong yang langsam ki ba ka duna ka yok kon hari walak ta kata ru kem semla penduk mesim i ya khun pat ya kani maka ya khun pat ya kani da ka jing shania haladi ba da ka jing IT so boleh try kan ran bai la ban poi se kani ka thom tengi sokmen na ka benta jong i ya ka jing skam mesim ka jong i bat wala iwan na kalong yang langsam ka beduk ru hari la ban poi se kani ka thong bai yok ban represent ya ka jelam ka lia sa ka Miss Universe India kani ka tegui na kila sunti ka ba ai mesim lang yang ka ba ki khun samla amdei makin sudut jengkemen ba pengiwan na kalong yang langsam ka ba duna ka yok kon ngimla ban poi se ka thong i samla bohun i ita iba ya khun na ka jing shania na dia da ka jing shania so boleh try kan ran la ban poi se kani ka thong henry so dia ngong i ping so dia kendian kawai kalong ba habai samla bohon iya ya kani kalenti mdan menu bami syakmat ban ai mesim langi i mdan menu bami syakmat ban ya kesan langi i ka jinglut kadang kalong ka bahe ka bang so ban kam ai khndiat kalong ba ngi lengo ban kaliang jong tourism department jong sarkar jela kim sim le ai ban yarap ban i hab hadu kani ka khlema ka menta ka ba insami dan la yang ban le sim menta sapo Rajasthan Jaipur na ka menta kani ka kontes ka jong i di bahun nongrum artudrius nam kata ban basong masah maulai shing japung ngadai ngalad ngishen ngadang supenda be ka masters ha ka philosophy na ka Northeastern Hills University ni kong ni shap ngaso ban ai mu ai blay try kan nong bu nong thau bal ai kani kalat kalenti bangan yo ban mit khmat ya kami bhalaya ba an ngasungu ya kiseng samla maulai pelun lam bat kiseng samla jo ka maulai shing japung ki balawan ha ka dingsi ban ai mensi dengan namal balasyangan ni na kanika state jonga bangan lech Rajasthan Jaipur nang bangan represent ni ka Meghalaya ha ka Miss Universe India kendia chpang ka jingat lenti jonga ha kanika rensan ka bangi on the tin pareng pageantry kadai ba ngasdang na do arhajar arpoan ngasdang ningkong ni shabdo ya ka Miss Meghalaya hi but ha kanika jingat lenti ngashem ba katnu ki jingat lada piwan na kalong yin ka buduna tama kata ka klem la penret ni sin nga ngayat nga tur sa plang klem dan kanu ka jiwe jiwa hamsin nga kthong ya kanika Miss Meghalaya ka nam jo ka Miss Meghalaya na do 8,000 ar hadu 8,000 pulang bad menta 8,000 sang yo kanika nam ka bangadeng ta bad ru nga kwa ya pi barokhat ba ngan long kum inuksa na banta barokhat ki bregi ba pet kanang mapir pinum don kata ka jing shapting la don kanu ka jing ka baya thalenti tinishim ya kanika nuksa hakata ka rukam ba phiru ka ba phika ban le ha ba nukam ya kasam lawan ban kam ya kaman ka por ringkat ka jingdon ringkat jong blade ra tang kita hi ki kempien ka blai shi hajar mo
nga kerpa dia barokhat ki baya pet menta kamtam ki nong Meghalaya ki khasi ki jantiala ni ki garo ki baya pet menta ba kini ai man sim lang nga Bangladesh represent ki Meghalaya ketia ngan keren sapang gajingnya kawang keti kabangi ong da ka paring criticism kabangi should yo bet manum de tamanga hanri barokhat ki shame kata ka jingem ba haba pi ino ki baya ki sngo ba phini ker shan lang klam don kanu ka jing kawang keti na ka jing iben na kanu ka diang namar ladang iwan lang teli ka we nila bani kuni kanu ka jing er na pathai di tangkatahi nga mo ben ong ye pi ba ka jing kersan ka jing duai but kajing sung kajing kersan na kaliang zopi ka ba hakata kaliang bangan lahi bangan dile bangan yo ay kani ka pangsiat ka Miss Universe India but ru waju don kata kan semba ni de ki ba red baryang ni mlale e ni lahi balai e kandiat ki kentil ki ba sungu e zopi ba pipa sangala ni ba pi ai ha ki comment section gila ban ai min sim nga shikat de e tangga tahi ka bang apan payo pi barokhan hoy kiyo ngila man le be ken man ra ek ground so Miss Universe India God bless you.